naga jingla bansai madan lor ka jingya la kinong shalan masi shodo hagajla nakikindon standard operating procedure SOP jongatnat animal husbandry and veterinary department jonga sarkar Meghalaya kabla pla the way rangba obri nongkhai badban pen scam daga sengri Bhoi Livestock and Supplier Association RBLSA halor kani kamat mentana kaliang Shillong Mail msai madan bakumno pat ki Trok kit Masi ki Siew khajna hasilenter ka surok hadu de poi hanong ba Shillong lani wat ikitu ki bakai be anru sha Bangladesh yaka khubor halor ka jingya laj ki Trok kit Masi na ki kendon SOP ki bayat na ki surok kendong kan shrat jonggari Bhoi district klam da penon kam yaka surok ba lapen I haka khadar terik ujemang Hajar saw para kasngi babot ka RBLSA lingbau president uba pensngan shila baru general secretary uba kerhai W prakase kila kubur bat menjur halor ka kubur ka blami ya ka ba kila ong panakaliang ka association kala depban wan ya kendo ikihe officer jongatrat animal husbandry and veterinary department jongkari Bhoi district bat kumju jongajalla Shillong habai dei banbo iki Khyrdop lani ki jaka banle yak examine babaro ki jaka ki bajupenya yaki kali ki bucket yaki Masi lani yakinu kinu ki marat bamdo ki bashalan na pok jela ki bawanra na ki wepat ki jela iladan ka jingi kedu teng bat ki doktor ki yan sha nongpo sa Shillong bagin le yakane ke station la dai shom siang la dai sha umdan la da kadai sha bernihat la kalong sha molas nai ne shamahati habaro sodong kilat ki bami ki mar ki bayat lengba ki Bhoi district na kaliang ka usyon ngin le ikane ke kam hadin ka sauterik banajun Hajar arkusau tena kaliang jogi ke usyon ni presyang kat badon ka but ke bor hapadang ka jing sedang ka jungi ikane ke kam ban but iki Portugal ban but iki guideline ya ka ka bag ka government ka labtha ha kane ka usyon henry hakani ga jiya be an jongi nokshalan Masi ban kyar na surok ba hadien bawan thiet Masi batkwi kimran na Assam menta kapen kharoi pat sakaken hon jong kinong le be an ki bathau Khyrdop ha ki benta jong surok nadu nakasnong umsiang terter shaboirmbong batki don ki beya na umden ban mi shanong po barakini ki Khyrdop ki habban Siew hadu riu Hajar Tyngka batkani ka longkat kum ga jingphla jong uwei unong shalan Masi wa klem kwa ban pen pau kurteng bat kumju kadur khmat kata gidi git ke bisu ya le hi langut samut ki breu gi don gi rusimet ki ba tip no ki le ngam tip mo kamdon kurteng ira ta git angtak senbut iru kadon ka senbut kamdan ra kipan katno kawai ka kali andru Hajar kina ki Trok ayu kisim pisa kita na gi Trok kit Masi kiwan ai ki Trok kit Masi bat kiwan na tinong siang kidi junga gi mi thak marang tei wan tit marang tei te ki apan gata na ba diga yeu kana piapan ot gini kan juga yeu jungi hana kan ringa penya gamdir ga yeu gamdir ga ngar ba stress no ngate na mohtin tei no mohtin na lamlong tenre gata ga yeu jungi kamdan ra ga yeu doktor kamdan jingto no sim na district council kamdan ra ritang wi slip berda mala de ka git illegal long dada git ndo kan kini ki Masi ba pikir part sai pira ma pi sa ni merasa lain kot selain kot dan bangi perhap ning sing kot bangi yo aja kadi kan kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoy ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong uni udai khau plus F ukhau fortified henry ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi ba mi ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi nila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman henry ba uni ukhau 45 don jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata
kamlu kadut bat ke knyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng ya ki 45 ila bani thu ya ki da ka sharp plus f aki Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi ya ki skim ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba ki lapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba, pikiran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya